kajingruai kong kalalong itenat kisin kebajerngam ruk kakper kemaupan i ka sain jong ka jeng im jong kari bat ka jat riu Israel ben ban kilalong ka dao haki im abang im haki lang kasalang nyinom la panlaj na ka disensyar ka kadar jong kari ka jong abakari ka jat riu kam sei yak ka kisok ba ai jing hun kadon kajing ang kajing nya namar bom dan suk ya hok bak ya justice langalong ubudon kerdan ni ubom don kerdan kisok dei ban i kisok dei ban don hangi kata kalong kajing kemit nanti ke jong play